Kidkhat kaseng samlash nong umsaw nong bri hak step senya jong khan rutre gurumpang arja puar kleyo ban kem yasangut kinong tu rengkat kawai boloro pick up kabadan new registration number MLEW not B Ndriu R not saw kabakit artli ki masi kisamla gilak thong ki sangut kat bakidang persyang ban pet balayo ban kem no ikitei nakash nong marngar hakapor lai bichi men step urang ba shnong gashnong umsaw nong bri ba drumshan mopnyang ula om bagadi ka cingsha tu masi ka cuca na kapor henry chulap ksai ne labdi ni kibriu kibicule igani kam kade hadian ban nakaliang kaseng samla harangkat ka cingi trailang ba dramasnong kila penlong ne cing apara ban labdi ni kibriu kibacuan tu igi masi nasnong ba hakati ka step layo kam ya kitei sangut ba hangne kidon kini ki masi ki bangi layo ban kem ne gamit lane menta ka step hakapor lai baje da ka jingtu jong kibriu ki ba nila ya ibudin yaki na kapor sa kapor barok sikata ya hakane ka step da ka jing ya don rengkat ber ka jing tre sirhem jong ini ki samla ki bede ki volunteer jong ka sinong jongi ngelayo ban bat ya kene ka kali ka badon une number hangne bo ML 10B Ndriu R not saw rengkat begini masih hang te hak dop marngar te da ka jing be thong jong ini ki volunteer ngila yo ban bat gini mesti ban ngila ra yaki hangne hasinong naga benta ban pensisya rengkat bat ka jingdon lang jong kitrai om dei tangga ba ki kit igni ki masi ni aingu yo belai namar ba kini ki briu ki lamut ro ban penteliat lan ban peniap ya kini ki kena lan ki samla ki babut mar kata ki layo ya weina ki volunteer jengi ban sanlat ubadai ro ukun jong kane ka ying bade ki try jong ini masi nomor kata kane gade ka jing job jong ngikum ka sinong ka jing job jong kini ki volunteer ki blatri sistem bagi masi jong ina kapor sa kapor menta da kisan bandriu senem kijak badang hakini ki tayo ki benai ki balade dangja